Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam da kasngi. Kishipai ha India but Pakistan klasiat margliang hasilin Ther ka line of control hagasngi kottayo but kishipai duriau jong ka India kilaong hagasngi ublai bakiling thma jong ki kila persang ban siat iki namding ha ka duriau arbian ban pin skambiang bat pin iye ka jinglong bala pin kre na ka benta ki jing her thma ki bajngai. Ki jingle jong ki shipaya dari jong ki artli ki rimarjan ki leraban penjuri ke jing yakan at daga hagadoba daga bakmi lenti ke jing kentho pathamai jong ke India ke jing sha thombor ha pahalgam haga ba artnringut ki briu ki layam ber ke New Delhi ke la kedo ke jing yade shabarpun jong ke jing sha thombor hagasni ublai ha ke jing pin na radio man ki bat Umentri rang ba do kari Narendra Modi ulo ong bakile no bakinong kershan jongki kila pelongi ke jing herthma ha pahalgam ban penjat biang ya ke Kashmir namar bakim sngotenan ya ke jingwan pai biang jong ke jing suk bar karoi ke par ula kular ban jubab ba tam ya kinong le kam sniu bar kinong tmu kat ba katnat toket jong kari India NIA katnat persha le no ba paunam tam jong ke India kala shimti ye ke jing toket halor ke jing sha thombor daga ba penrung kerteng ya ke kaipot jing tim Baning kong hajamu hadin ki hukum na katnat kampo ying MHA. Lapha katu kat neki kenhun ban tokit ikatika jing sha thombor jong ki lekno ki bor penyat ki lapen prai ki ying jong ki laingut ki briu ha Kashmir ki ba ki subah ki don jing ya dei bat ki lekno.